Bah Diang. Sngap nga ko khon me ala ka shane ong. Oh, ka la la shano me. Ka la mynnin. Ani, sngap nga ong ki bru te. Stad ba ka te. Ai. Stad li te stad me. Tang bu long ka buma mynta ka long bu ka la stad shu bu palat. Tang bun kren Khasi ruh kam tip shu. Kumta te palat. Ta se me sngiam bu ong. Ka norit mynta tylli. Yi mynshuwa i pher bak lebak. Norit mynta tang shu leit pule tang ha sor lane ha Guwahati lane hapoh Bangalore. Wan sha shnong tip kren Khasi shu. Ni. Ni bu ong. To khon nga ruh mynta. Men leit kren Khasi, men leit pei shano. Tang bu li ak manam teu. Nga tip te bu i nang tang bu i shu ak hi-fi te. Ak hi-fi ha nga te phui sa peit mang pat ayong sniang nga, ayong sniang nga te. Tang bun shet jar am tip shu, bun sa kjat el jong ruh mi khot shu. Sa peit na ayong sniang nga te met sniang. Ai jing sniang peit sa ai peit. Toi te bahar phi. Khon kti dang khynnah dang khyllung kumtu. Khasi khara ha long. Shu leit pule wan sha shnong tip kren Khasi shu te sngoh man. Tepan! Dad, I'm hungry. Oh, you are hungry. I am dead. Ai? Dad, I'm serious. No, you are not serious. You are hungry. Dad, are you joking? No, stop it nonsense. I am not joking. I am dead. Daddy, yeah.